Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Office Trikam jong Meghalaya Human Rights Commission Shillong hau kurwa khubor bala penmi benta ka sngi satjan ka arpusan tarik ujemang arajar arpusau kala pentip bakala shimkhia hi ban pej halor ka jingmi ka khubor ha ka waini ki kot khubor ha po ka jilla ka bala mi benta ka sngi satjan hi ka arpusan tarik ujemang halor ka jingtho ka baong day after demolition Lom survey residents cry for help lani shisngi hadin malapan prai ki yeng ki sem halom survey pan jingerap ki basong basa hagani ka thang nakaliang ka commission ha ka bai debat kane kala pha ada ka jingtho shau chief secretary ka sarkar jilla ka benta ban ai ka kaipot ka babanya ha lani shwa ka lai photarik ujmang arajar arpusa komban supen kin mau badang hagini ki khndiat sngi bala deb nakaliang ka seng HYC seng keme po ka jingelam president rangba uba roy ku par senrem kilalaj ban pen prai ki yeng ki sem jong ki bar jilla ki blasna bean bat ru ki basong basa halom sarwi